kini ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli happy da imeri nong ti walang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mata ka step. SHILLONG National Executive Committee jong ka BJP min ka sngi banya tai halor ki matri kam ki babon jong ka sarkar India. Kameghalaya ka sa satang shikam man sedang pentri kam no ya ka jingti daw yong kat kum ka jing start sayan. Meghalaya point pra lak teli longyeng kila kor hapo jong ka scheme Jal Jeevan Mission JJM tat haduk manta. Bat ka judge MV Ganga Vilas kala poi menta Patna Bihar Hashwa Banwan Shadibrugar. Ki khubor ki babnya. Kajing yo juga India ka kerdan ka basan ha ka perthai ha ka liang ka yo ka kot ki kamban kin tiu ka roi ka par na ka benta baro kajing job ha ka bate la kam ye ka jing sapriang khnyang covid bat ka jing tre rat ba ban pen biang ye ka jing don kam ki babon ha ka ri kila long ki mat ya tai ki bakongsan ha ka sngi ka ba ar jong ka SHILLONG National Executive Committee jong ka BJP minhin ka sngi. Menteri Sarkar Pedeng Dharmendra Pradhan oleh thu ba kalaran ka jingekran halor ka direct benefit transfer ka bakot R4 point riu lak klur tingka ya ka bala ai shik tu ki briu ki bedai hok ban yo ka jingkersan pisa nak sarkar hakini ki prasnem ki beladam. Uang ba ka sarkar kala le ya ka nie ban pentikena ba baro ki nong song snong ki de ban yo ela ka bam. Shushu lo ongru baha ka jingilang lai kran ru halor ka jing angnu jong menteri rang ba do kari Narendra Modi ban train ne do komen sim halor ka nongrim sabka saath sabka vikas sabka vishwas bat sabka prayas bat ka jing tre kala long shisha ka bajak. Kameghalaya ka sa satang shikam ban sedang penteri kam no ya ka jing ti daw yong kap kum ka jing start sayan hadim ba ka tanat daw yong jong sarkar India kala kubur ya ka kaipot bala phat ki samu ki nong ti daw yong Kameghalaya. Menteri rang ba Kameghalaya Konrad K sang maulay thu hakinong pathai kubur menhin ka sngi hadim ka SHILLONG jong sarkar Pedeng ka tanat daw yong ka bala phat da ka jing tho sha ka jila ba kala pediang ya ka kaipot ka bala penmi hadin ka jing jurip ka babnya. Laban penkan mau biang hangi bukan National Green Tribunal NGT ha uyayong jo usnem arhajar khatsau kala khang ye ka jingti daw yong pathar namar ka shem ba ka bo ye ka jing embrio ha ka jing ma ka bakrau ba ka ta shibon ya ka jing ko jingkhia ka sarkar Meghalaya kala ud akhmar ka ying bishar ba khli do jong gari ben weng no ya ka te ka jing adong ukonat ki sang maula penksan chusu da ka boong baka sarkar Meghalaya ka basin sharmenta kalai kren baka tanat doyong jong ka sarkar India ban ailat ya jingti doyong ha kani ka jilla ya ka bo anti katkum ka jing start sayan ban yada na ki jingma ki babun Katanat Jal Shakti jong ka sarkar India ka ong ba ka Jal Jeevan Mission JJM scheme kala penyokor na ka benta point pra lak teli ki longyeng ha Meghalaya tat hadu ka shitarik ukala lengkot hajar pulai tat hadu ka shitarik ukala lengkot hajar pulai iwei shi hajar shi spa rupusan teli ki shnong ha ki than nong kandong jong ka Meghalaya kila yokor haying la jong Shushu lapat mi ya ki komiti terekam hagi shnong ki thau ban kami ka jingbiang jong ko umbam umdi bat ka jingle khut ka khubor sarkar ka thuru ba sau point sau san na ka shispa jong ki longying longsem kila biang ni laki jong ki kor bat ka ni ka jing mentoi baro kalawan na do bala sedang penterekam ya ka Jal Jeevan Mission ka sarkar Manipur ka don ka jing thmuan persang ya ka scheme gifted child ka badai ka judge scheme ka baningkong hakari ka ban ai jing hikai pentibet ya shis pa ngot ki khna ki baran sap anda ladap jet ya ki ya kari lai thoru menteri ubakhmi ya ka tanat education law but legislative affairs jong ka sarkar Manipur Basanta Kumar Singh ha ka por ba ai jing kren ha ka national startup day bala penyai ka tanat planning jong ka sarkar Manipur Hapo jong kate ka gifted child scheme an sajit ya shis pa ngot ki khna ban ai jing hi kai pentibet ka bakarpang ha kano ka sap ka bakidon ya ka ba an sedang pentri kamno hapo ka arbanai ka sarkar India ro ka ai jing kersan pisa khindet konsoit ha kani ka liang kani ka khubor ka wan chipi na ka All India Radio Shillong ka MV Ganga Vilas ka badai ka jhaj ka bayat ha kalinti wa ka bajrong tam jong ka parthai ka dan menta ha Patna bat an penyat ya ka Shadibrugar lingba ka ri Bangladesh kidon laifu armut kinong Switzerland ki bayok benta ngotanat ha ka te ka jingat pengat ha ka te ka linti wa menta
Kila penpau ya kajing kimen ka bakraw ya kajing pedang buram jeng nong song snong ka Bihar. Mentah ketika jahaj kan sange shwa hapatna batkan sami na Bihar hadu ka arfu artarik mentau benai. La pelat pat ba ya kate ke MV Ganga Vilas na Varanasi da Menteri Rang Bado Keri Narendra Modi dangshen. Kajingat lenti jongka hak wa kalong lai hajar ars 4 kilometer ya kabala itu kum kalenti wa kabajrong tam hak perthai. Ki nongelan jongka All India Congress Committee AICC kele kendo ya ki kertong ki bapan kriak banyak kun na kaseng Congress hak kajingjit nong mikmat thamai syaka yeng darbar thawan jong ke jela Meghalaya. Usong kenor jong ka screening committee Gaurav Gogoi ulai thu akinong pathai kubor baki nongelam ka AICC kila wani kendo iki kertong ban sngau thu khamha ya ka bor jong ki ha kani ki election bat ya ka jing sngau jong ki pat ba. Ula penting kena bak AICC kan ai ka jingkasyan ka bapura ya baro ki kertong ha ka jinglap election jungki. Ula pen paru ka jingkermen ba ka seng congress kan klan ha ka jinglap election ha Meghalaya. Ugogoy umshim la duk mensim ya ka jingbam don ni ki MLA ki baya kun na ka seng congress pen ban ong ba ki nong song song ka Meghalaya kin yo ka lat ban yo ki dur khmat ki bathamai na ka seng congress. Sanut ki MLA ki balapan kre ila dia ban penyesok ba ka United Democratic Party UDP la ong presiden ka UDP uba met ba lingdo. Kiti ki sanut ki MLA ki kentup uba renektan lingdo tongkhar na kaseng HSPDP uba lambor malingyang MLA na nongkrem ki MLA bala sya suspend na kaseng Congress ba PT saw kumi na maulai bat ba Meryl Bonds im na nongpo baru MLA ka AITC na sutunga saipung uma shitlang pali. Uba met ba lingdo ulai thu ba ka UDP kan sapenmi ya ka kerteng jengki kertong haka thuk ka ba ar haka khat pratri ukala lingkot ka badai minta ka sngi haka wipat ka khubor MLA barem ka nong ston udio starness jendiang ula eno ek HSPDP bat upen kre bandrung syaka seng BJP minta ka sngi mat unya khun haka ni election arhajar arpulai naka tiket BJP. Unong ay kitin jong ka BJP uba kharkrang uong ba ka BJP ka snong scam bakan job la kumno khat sandli ki seat haka jingjit nong mikmat thamai syaka yingdor barthau an jong ka Meghalaya. Haka jing kren bikinong pathai kubor uba kharkrang uong ba ka BJP ka trishitam ban job khambon ki seat menta ka kenti. Kama shwa ulai thu ba ka jing pediang jugi pat ba ka BJP ha Meghalaya kala nangkiyo na lor ka tau lo ongru ba ki scheme kum ka focus plus ha ka bala ai san haja tingka shikinong rep kana mon ra jing mentoy penban kanyalam sya ka jing dap ram ha ka ni kejela. Menteri Rang Bak Meghalaya Konrad Sangma ula pentip ba ka jing keranya sukah pering ka kenhuan HNLC bala kenbian bat ka sorkar jela kala sedang pelilenti namar ka sorkar kala yo ban pak tien syaki na kapor syakapor. Uong badang syen ka sorkar kala yo pedang jingtip na kati ka kenhuan ba ula pak ya ki jingtip banya sya ka sorkar India. Ulai thuru baki don kaptu kan hikimat ki badan kampanye keren sanibha ya ki ba anhap ban perkhat janai. Wala kata konrat kisang maupun pau ba usngus kem baka jinge keren yesuk kan sayat bet syakmat. Katu kani ke khubor kelakut baka lawan shipina ke All India Radio Shillong. Sengaw bahaban apat menta say ke program ke banbut.